Na ka bynta ki video ha kylleng ka pyrthei, subscribe ïa u Pyllait Naphang bad like, share ïa ki video jong kane ka channel. Hey, hello, bro. Oi, hello. Phi sngew kumno mynta ka sngi haba phi poi shane sha Mairang? Mynta ka sngi te nga sngew biang hi ban kai shane sha Mairang, kata ka sngi ruh ka long kaba kham pyngngad. Kane ka ïew ruh ka long kaba kham khuid, kham sngewtynnat hi ban kai shane. Oh, hooid. Mynta ka sngi ka dei ka sngi ïew Mairang dei. Hooid. Te ma nga ruh la snem ngam ju poi shuh sha ïew Mairang, te mynta ka sngi nga la pynlait por khnang ïa lade ban leit ïew Mairang. Te nga sngewtynnat ba nga la ïakynduh ïa une u dus uba nga la ïakynduh teng mynshuwa. Te mynta phin sa ïohi ïa ki jingeh ki jong ngi kiba thias ba thias. Nga ïai donkam ïa phi ba phi don. To thied thied. Katba dang don pisa de thied beit. Oh, kine ki mar Khasi paka dei. Ki mar ba la thaiñ kyrpang ki Khasi. Hangne don ki khoh, ki krieh, ki krieh don, ki krieh ba kham heh, kine ki krieh ba rit ruh. Kita ki prah. Te da dei ha ka por ba don election te la ïaid bha ki prah mo. Ba la bun ki nongthied. Ding kein ban pyn. Oh, pynmeh ding. Pynmeh ding. Kawei kumto dei. Da phi shet than ka sngi ruh em. Kawei da kane ka la wan ka leh. Oh, ho, ho. Ka long kum ka pakha. Ding dei. Itynnad bha hooid. Kum kine ki jait ki mih thaiñ shano mei? Kum kine ki jait jingthaiñ kein. Kine na spah, jaka thaiñ kine na spah. Oh, ho, ho. Thaiñ War hi mo kine. Noi. 20. 40. 60 tam kawei, la kin san ta san ta. Kin da 60. Khen 50 me? Ka la tam. Ïam no. Oh, oh. Dei ka thaw skhem. Skhem, bai. Biang buna langkat. Ha. Ngan test kane ka kait. Ka ktien shnong jong ngi. Ïa, kum kine ki jait ngi ong langkait. Tang ba ngan ong da ka ktien Sohra mo. Ka ktien Sohra te ki ong ka kait. Ïa wa. Pang kan norap de. Ano ti mai jila. Bang. 40 shi kilo. Khia ha so khia. Long so khia re khia sha. Kim bru ba la bro. Ani ni jynjar. Ap ap geng kong. Hello. Lucia. Kumno? Oh, dei ha sio kynshi. Oh, phei dei sno no. Mairang. Oh, dei na Mairang beit. Ki u Mairang ïa. Oh. Oh, to don phei nang la dei ho.